jongpi bon ki stang ban tap ya ki da kita ki jing yam ki jong ki da ki jong gane ke bertai Andre ha ka bakut jong gesngi ki long kom jo kabar balai bo afsol pol uyam ulinyar balai bo afsol pol uyam ulinyar bawong ye gine ki kentin a nga ubriu ubasyak lanat kom manu ken ban pelan yana nagane ka met jong ke jinyam ka ba us nautu bakai wa kut jong u ladaka pop kadang beteng banton aga jingim jong u us nautu baga bakun kadika jingyap met badman sim aga jing syar ka jong trai bawan penrem yo kin men bagi para jonga ka baar upol uyam us nautu day namar ka dekat ka baar phau hadu ka baar phulai tin ka jong blai ka ong ngan puli ka dekat ka baar phulai ka ong kumni hin rei ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekat met jonga ka ba ya let ma bat kata ka hukum ka jong ka daga jingmut jonga bat kata ka ya lamrauru yanga ya kata ka hukum jong ka daga pop ka bakita ki dekat men jonga kamut ayu kini ke dekan kihen men bagi para ke jonga wabstol pol usngau tu ya gani bahaka jingim ka jong brio haka jingim ka jonga bagi jongpi don artli ki khasen rap ka wei ke diga mensim bat ka wei ke diga men kamet ka haban bud ya ki an ki kendon kamet ka jonga bagi jongpi ngiyat hakani ka perthai habangi wan na habalakha yengi shi ka perthai bangi habanya la kalong nyopo rapo kandai bo snem kat ka bo blai uibet yengi ye ka banginim bada pedeng jong ka daga jingim kata ken ka di ka hukum jong ka met ka bangi haban bun ngamla banong bamanga ubakren nagini ka chanmit ngamdai ubriu ubala pangteng meno ngamdai ubriu ubala mat ye ki jing lagalong ka jingele hakamet lagalong ka jingele hak jingmut jing berkhat abanga berkhat shabanga lawe wafsol pol usngau tho kat bakamet bakamen sim kadang te ni kendo ye ki jingele lagalong ka jingpang ki jing shitong ki jingele ki ba harukom ki ba kum ki khon ki joblai ni kendo aga jingem ka chongi ki men bagi para ki chonga wafsol polong bagi ki nong po history ki ong bau pol udan apeng jong ki jingpang ka ba jurba ba bikin mauru komno baula twai aga shidi ka jong u shiki koren wong to try chonga ngala twai laisien bamen weng no yausha naga met chonga ula twai bau belai un pen kia ya ga jingpang kabaran naga met ka chongu balong bon kini ginong talk history kia menjur badai naga daga dau bau lukas o balong u doktor u jubut ya u hakti hagajan nama ga don ka jingpang haka met ka chongu badru haki jingem ka ba uem ngiken mau haka spasnem ka beningkong komno bau tau patsha Claudius komno bau tau patsha ubawan hadin jongu ubalang tau patsha Nero ubala uru udekot ya ka jingem ka jong upol haki sti ka jong niu patsha long bagadi ka jingem jong u ka ba ha ka ba kum ki kristan kim haka spasnem ka beningkong balong bagadi ka por ka jong niru hiken ka ba ka stang haka tin pareng kiong kita ki great 10 persecution ki balaja haka jingem baraka history jong ka berthai ka ba 4 juta kot menuru ka ba ka jing syapnyap jong ki kristan kalong ka ba krawe tang namar bagi bud bagi syakri yo nong penim u chongki u Jesus Christ pada apostol Paul udai uwaikan ubamat pada ubayat ya kani wang bakan ni kan jadi kata kau hukum jong kita kita khotmet ke jonga ke bayalet ma ban naman gesngi ke bayalet yang amen step men padai namar kata kata ngalinyar hau tau play ubayot snow ublay ujonga ubala penne mai yang ubangalaya syam hagalenti syad Damaskus ngioi haga jok kabangengiem ki jingpang ki jing shitom ki bang nyimla banjer kerteng ye ki long ki bakrao ki lanang roy yoi bagi jingpang ki bang empat yo lesi kum kada ka cancer nang de ki HIV bat ki wei ki bang empat yo jing sumar dan empat yo dawai empat yo jingkon and ring yo I basa ki wei bat ki jingpang ki balale try kli ya kamet ka jobrio bat pun ka jing yambrio ka baka perthai ka lenyar ka serendar bangimla hadu kene ke keleman
ngakan mau ya gawe ka press conference ka jong UCM jong ka apa Maharashtra wong ya gini kentin to ya dwai si hagi belai jong pi wong ru ya ki Kristan to dwai lem si hau belai jong pi ngim dan jubab ka perthai ka ong bang ngim dan jubab ya gini ke jingja bahwa kaladon kata ka kelim kan ini kata ka jingkam balala ya kita dawai kita shen bakilami agini gisngi henry bon na paring jong ka perthai ki ngau tho bakilong helpless hagani ka jingja kihin men bagi parang ke jonga om tang ye kene ka met ka basha tenra haga jingim ke jonga baga jongpi ki yeng ki sem ke jongi nge khando nge yam nge linyar hagini gisngi habang yo I ka jing pat ka jing pra jing yeng ki sem baka broken relationship kalanang krau hagini gisngi nge yo I komno bagi yeng ke rempai yeng kristan ke linyar ki perta hagini gisngi dan gilong yang giba phone yang ginong syarai jong kapalang yarap lemsi pastor yarap lemsi temamesan yang ngemlati bangin yale yang ni jing yale kapaman langis ngi abangi persang ban pelong jing dwai ye kaki katmaba penban ukpa jong ga yeng upet bagi kun jong ga ye kipen mi dau da kumni ban kumtai yo I kumno bagita ki single parent kabang yong agaktin pareng kita ki ba haban rila ni penhe kun marwai tangdau kepala ni gakmi haba kalaton kata kajing yang pai hapadeng ki yeng kisam padom tan kata ki henmen bagi para ki jonga ye kalawai kalong kabadum Nang agini ki kendian penai ki dan bon na penengki kun samla ki terang ya ka ban lek puli ban pentibit ya lede syabar jong gari baga jela ngiyo I ba bon na peneng jongki ki hap si shong no hangni nama ki miolat ban lek classroom ngimyo lani kata ka karya ke jongi ngimyo kombangi ngi angnut kajing do kam kajing do jam ngiyo I agini ki sngi bakata ka bang ngiyo I ka policy kalong tangla dangi itu ya ki brio ngi badon hakabor bangi ton ya ka pisa ngila banyo eki kam ge jam bat pon ba ki brio hagini gisngi ki kloi kam tam ki samla ki bangalaya kendo bon na peneng jongki jongi kloi ban penyap yala de ban lain nakini ki ai akan mau yu wayu parlok ubangi nadu kapor bangi alik school bangi alik kelas lan wong yang gini ki kentien wong nama ka kerteng ga jonga kalong roki wong yang aku rong hapdeng ki kendai banai gayo mat ye jing aga jing ga jonga kabaya kata ka briu ka banganga in ka bangala ya tho shongkurim hapdeng kendai banai gani ka briu kala I no yanga kala yo no the way ngabar haga ju ka snem ngala do no saungut ki bayeng ke jonga ki ba I yanga hadu kata barka jingyap ke jong kiru kalong kata kabam poi perkat ke jingyap kabalong sendet hadu kata nang taru ngala yo ya gawi ka kam ka bangala turai ngasno bangala im ya kata ka dream ka jing posniu ka bangala posniu menor henry mentapan ngayo ngalong ubri uba klem kam klem jam pangadon ya kata ka yeng ru bangala syakni no ru ya kata ka yeng man kapor ka banga persang ban yeng man kapor nga ur nga ap ngalalet ban mare ngalalet ri tengen haga bangaya pam ngaya di bat lagi jong kilong ngalati ye ka kian ngalale lut ye ki kam ke bagani ka perthai kai balong haga bakut jengget sngi habanga kiela shai dang step ngasngau thu ka do nuot kaksia ban ngasyate ngasyakho be ngasngau thu ngalenyar manuken ban ngau thu yanga ki lok jonga ki phet no ki wan tang ka por jong ka enjoyment bat bun na ka por ki phet no dan ru kapor kabangala persang ye gaban penyap ye lade bat kalong so easy bangan le ye kata ngamtip ngayo kumno ye kata baka sopalat yang bangan rai bangan shimno ye lage jung gejing andrei baro kikela habang asyam yu jisukan kihmen bagi para ke jonga katu gabriu kabangi thu menaya tu gejing ye thu kana kabalenya kasyam jing penim kasyam jing kela kayo ye gejing pelai loy dari tang haba kasyam bakamare jika kejar jeng geding pernah kajang Yesus akan mau yuwi parlok ru ubangi ia akan di kabam kaba udon halaga jong gayeng haba upa yang abangan wan syayeng wong rok yarap lemsi yang ngamlah syu
palaj lem se yang ana gani ga jing sniu ka bangan ngadon kau ngiu tau parlok map yang nga de tang ubriu ngam la ban pelaj ya pi hadrai nga de thu ya pi dan uwai ken ubala pada ketika miet ngedam khosio lang baru try chisu ula pelaj yo pan minta ulang go jing thau bo chamai ken men baki para ge janga uap sol pol ru wahai ge jubab ha ge dekat ka bar kusan nga ai ngo yo blai bau chisu kris ken bau try jongi ula peneme yangi Yohanes lai kat rio na bau blai ula it kata ye ga bertai ula ai ti no ya lau jong khon ko bala kamarwai ban snow thu ban penim ya pi ban yanga ngiken mau pol utho chiken nong rom san kala nong pra ke dekon men habangi dang long ki batalat men habangi dang long ki bapop Chris ula yap yepli yangi pikan mau yu John Newton haba ula tho ye ke jing roi jing ai ke bapala amazing grace jing ai bapala tam kaba penim yanga hoi wang witu bala sempat yanga haga jing em habang amat ye ke jing ai ayau jisu haga jing em ka jonga ken men bagi para ke jonga ikan mau ya ka jing roi ka bangi roi ha ka KHB ka shispa prakuai ka to jing roi ka bong ka don ka wa badap asnam patut na kalbari kadang don hadu menta menen na gamta jongpi kadang don na gamta jongpi jonga bala dangi kloi compare la dangi wan ki jing ki bakat no ki bangi nge shate shakom la kalong ki drugs la ni ka kian la ni ka nu ka jing sniu ka bangi shate lalu enggak popru baru syaitan ute merau yangi bangi syate merau ru hagita kalawai ka bangi perkat ni kuslai bat ka depression kala pelong yangi bangi mtere ban paham bandi abangi kuslai kadon kalat yang abad yabi kadon ka jingkermen adu kene ka kalemat kang lada pingai how try hari ama mapi ngi don yu blai wong ngadon ajan yabi ribon da pring chongi ngi pet no blai ka problem lagi ni kisi om dai bo blai u pet nangi dai mangi ki ba pet no u mare na din jongi wat ya lo jong khon na beneng u pa ban shem ye ke jing long do ban e no ye ki e ke baro ban IT ya lagi jong ke jing yam blai udang e ye pi hadu ke ne ke kaleman apa deng jong ni ke jok ka bangim tep ka e ka banja yangi la shai la shisngi la shamsnem lanu ka ni ke jingja kan long biang normal lani ka ni ke new normal ka bangi em ni hapan yai beteng lanu kan kut ngim tep ki men bagi para rekan mau dan ublai pan ubla thau yang abat yo pi ubayo i ye ka bakut jeng ke jing em ka jongi ublai un ka khu ye ni ke tien ki bala karan na pareng jong ke jing tlat ublai nam ta ka buram jongo